kita ki bynta, lehse ka ktien ka thylliej, ïa ka pyrkhat ka pyrthai jong ngi, ïa ki jingpeit jong ngi, ka jingïasyllok jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ngi don ki jingpang khuid, ai Jisu ngam don khuid. Trai Jisu, ngi long ki nongpop. Ngi duna ha rukom, map ïa ngi, sngewkhuid ïa ngi. Nga phla. Ha U Blei Badonbor baroh, bad ïa phi ko kmie para, ba nga la pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat ba kawei jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka jingsuti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko kmie ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko map, ko Khrist ko rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko map, ko Khrist ko rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet, khamtam eh ha kane ka aïom jong ka Mynsiem Bakhuid, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Ai ka jingpynshlei jong ka Mynsiem Bakhuid kan nang ryngkat halor jong ngi baroh. Ko Pa U Blei uba im, to ai ba ka jingmihpat U Jisu kan pyndap ïa ngi da ka jingkmen. To ïarap ïa ngi ban phla ïa ka jingngeit ha u lyngba ka jingim Khristan bashisha. Ngi pan ïa kane lyngba U Jisu Khrist U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar bad me lem bad U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 16, ka dkhot 22 haduh 34. Ki paidbah ruh ki la ïaishah bad ki. Ki nongbishar ki la tur ïa ki jaiñphong, ïa ki tar ïa ki jaiñphong na u Paulus bad u Silas. Bad ki la ai hukum ba yn sympat ïa ki. Hadien ba la sympat jur ïa ki, la tep ïa ki hapoh patok. Bad la hukum ïa u nongap patok ban pyndait tala spah ïa ki. Tang namar shu ïoh ïa kane ka hukum, uta u nongap phira u la thep ïa ki ha ka kamra ba shapoh. Bad u la pyndait tyngsong ïa ki kjat jong ki. Ha ka por shiteng miet, ha ka por shiteng synñia, u Paulus bad u Silas ki la ïa duwai bad ki ïa rwai ïaroh ïa U Blei. Bad kiwei pat ki koidi ki la sngap ïa ki. Kynsan kynsan la khmih u jumai, la khih u jumai ba jur, haduh ba ki nongrim ka patok ki la khñiuh. Mar kumta ki jingkhang baroh ki la plie, bad ki kynjri ki la slor na ki koidi baroh. U nongap patok u la kyndit bad haba u la ïohi ba ki jingkhang patok baroh ki la rynghang, u la pyrkhat ba ki koidi baroh ki la lait. Kumta u la sei ïa ki waitlam mut ba pynïap ïa ki ïa lade. Hynrei u Paulus u la pyrta jam, wat pynmynsah ïa lade, ngi ïa don hangne baroh. U nongap patok u la pan jingshai, u la rung shapoh ïing bad u la dem ngon ha ki kjat u Paulus bad u Silas. Nangta u la ïalam ïa ki shabar bad u la kylli, nga dei ban leh aïu rangbah ban dup lait im? To ngeit ha U Trai Jisu, ki la ong, ba phin sa lait im, ma phi bad ïa ka ïing ka sem jong phi. Te la ïalap ïa ka ktien U Trai bad ïa kiwei pat kiba don ha ka ïing jong u. Ha kata hi ka por miet u nongap patok u la shim ïa ki bad u la sait ïa ki jingmong jong ki. Bad u la pynbaptis ïa u bad ïa ka ïing ka sem jong u baroh shisyndon. U la ïalam ïa u Paulus bad u Silas sha ïing la jong bad u la ai jingbam ïa ki. Ma u bad ïa ka ïing ka sem jong u ki la dap da ka jingkmen, namar ba ki la ngeit mynta ha U Blei. Ka ktien jong U Blei. Ïa shim ïa ka Salm kaba 138, nombar 856. 856. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha. Ainguh da ka dohnud, jingisynei jong U Khlem Pud. Alleluia. Ngan rwai ainguh ïa U Trai jong nga da ka dohnud baroh. Khmat angel ngan rwai ïaroh. Alleluia. Namar me sngap ka ktien jong nga, ngan ïai kyrkhu ïa me. Nguh ha tempel jong me. Alleluia. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha. Ainguh da ka dohnud, jingisynei jong U Khlem Pud. Alleluia. Ngan wan ainguh kyrteng jong me, jingïeit bakhuid jong me. Ki kular kiba ïaineh. Alleluia. Nga tang shu khot me sngap ïa nga. Me la pynshngaiñ ïa nga. Kyrshan mynsiem jong nga. Alleluia. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha. Haleluia, haleluia, haleluia. Ynda U Mynsiem ka jingshisha un wan, un sa ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me, ko Trai. Hynrei nga ïathuh mynta ba nga dei ban leit noh sha uta uba la phah ïa nga. Ym don na phi uba kylli ïa nga, shano phin leit? Hynrei ba nga la ïathuh ha phi, ki dohnud jong phi ki dap da ka jingsngewsih. Pynban nga ïathuh ha phi ïa ka jingshisha. Ka bha ïa phi ba ngan leit noh, namar lada ngam leit, u nongpynthymmai un ym wan sha phi. Lada ngan leit noh, ngan phah ïa u sha phi. Bad ynda u wan, un pyni ha ka pyrthei katno ki bakla shaphang ka pop, shaphang uno uba dei, bad shaphang ka jingbishar U Blei. Shaphang ka pop, namar ba kim ngeit ha nga. Shaphang uno uba dei, ba la pynsabut da kaba nga leit sha U Kpa bad ba phin ym ïohi shuh ïa nga. Shaphang ka jingbishar, namar ba ïa u syiem jong kane ka pyrthei la la pyndrem. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me, ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi don ha ka jingpynkhreh na ka bynta U Mynsiem Bakhuid, na ka bynta ka sngi baroh Pentekost. Bad U Jisu u dang ïai kyntu ïa ngi, U Jisu u dang ïai hikai ïa ngi shaphang ka jingpat jingkordor jong uta u nongpyntngen uban wan sha ngi. U Jisu u ïai hikai ïa ngi shaphang ka jingkordor jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ngi ïohi haba wan u nongpyntngen, U Mynsiem Bakhuid, u lah ban leh aïu ha ka jingim jong ngi. Ha ka Kam jong ki Apostol ngi la ïohsngew haba u Paulus bad u Silas ba don ha ka byndi, bad la khang spah ïa ki ha ka byndi, bad la teh da u nar ïa ka kti ka kjat jong ki, kim don bor satia ban khie. Hynrei haba ki la duwai ïaroh ïa U Blei, ka la mih ïa ka jumai ha kata ka byndi. U jumai kaba kdew hangne u long ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Bor jong U Mynsiem Bakhuid ka lah ban jia hapdeng jong ngi, ha ka jingim jong ngi kum u jumai. Katba ngi sngewkut lad, katba ngim don kano kano ka jingkyrmen ha ka jingim jong ngi, lada ngi long kiba shaniah ha U Mynsiem Bakhuid, lada ngi long kiba shah ïalam da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ka mih ïa ki jumai kiba beiñ noh na khmat jong ngi ïa ki nar ba teh ïa ka jingim jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi. Kin beiñ noh ïa baroh jait ki jingsniew da kane ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Haba ngi long ki khun kiba shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid, ngi lah ban long ki sakhi ha khmat ki briew bymngeit. Ngi ïohsngew Ynda la mih ïa uta u jumai ha kata ka bynti ba la sah u Paulus bad u Silas, baroh ki koidi ki la laitluid. Bad u nongap kharot u la khuslai jingmut, u la bisa jingmut, bad u la mut ban pynïap ïa lade. Dei hangto ba ka bor U Trai ka la wan hiar halor jong ki. Dei hangto ka bor U Trai la wan paw hapdeng jong ki. Dei hangto ïa ka jingisynei ka jong U Trai la paw ha ki. Dei hangto ïa ka jingïeit jong U Blei la paw ha ki. Bad uta u nongap kharot u la ïoh jingkyrmen, bad ngi ïohsngew baroh shi ïing shi sem jong u ki la kylla long nongbud jong U Khrist. U Mynsiem Bakhuid u treikam hapdeng jong ngi ban pynlong ïa ngi kiba janai ha ka jingim jong ngi. U Mynsiem Bakhuid u treikam hapdeng jong ngi ban weng noh ïa ka jingdum na khmat jong ngi, khnang ba ngin dup lah ban ïoh pdiang ïa ka jingshai na U Trai. Kane ka long ka jingmyntoi ïa ki briew ba la shait ïalam da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Bad u Jisu u la ong ruh artat, katba u wan u Nongpyntngen, u leh aïu ha ka jingim jong ngi? U hikai ïa ngi shaphang ka pop. U hikai ïa ngi shaphang ka jingkhuid. Bad u ïalam ïa ngi sha kata ka jingpynrem. Jingpynrem ïa uta uba wanrah pop ha ka jingim jong ngi. Jingpynrem ha uta uba ap tap ban pynjot ïa ka jingim jong ngi. U bymman jong ka pyrthei u hap ban ïaid lyngba ka jingpynrem ha khmat ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Kaba mut, u Mynsiem Bakhuid u long ka bor hapdeng jong ngi. Bad lada ngi peit bniah ïa kaba u Jisu u ong, u Mynsiem Bakhuid un hikai ïa ngi shaphang ka pop. Ngi lah ban sngewthuh ruh, shuwa ka jingwan jong u Jisu, u dang kynduh ïa ki apostol bad ki synran jong u bad ki bangeit baroh ba ki dei ban ïehnoh ïa ka pop na ka jingim jong ngi. U Jisu um treh ïano ïano ban ïa pynbeit ïa ka jingim jong ki bad ka pop bad ka jingbymkhuid. Tang u Jisu marwei hapdeng baroh ki nonghikai jong ka pyrthei u hikai ïa ngi shaphang ka jingkhuid. Dei tang ma u marwei u hikai ïa ngi shaphang ka jingma jong ka pop. U dei ma u marwei u pynrem ïa ki briew ba im ha ka pop. Ngi don bun kiwei pat ki niam sawdong jong ngi. Hynrei lada ngi wad bniah ha ki jinghikai jong ki, ym don mano mano ba pynrem ïa ka pop. Pynban don ki niam kiba pynshlur ïa ki briew ban im ha ka pop. Don ki niam ba pynshlur ïa ki briew, ïa ki bangeit jong ki ban pynïap ïa ki briew. Don ki niam kiba pynshlur ïa ki nongbud jong ki ban leh beiñ ïa kiwei. Don ki niam kiba pynshlur ïa kiwei bad ki ong kam lei lei ban im ha ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Don ki niam kiba pynshlur ïa ki bangeit ban im ha ka jingsngewbha jong ka pyrthei, lada kaba ïadei bad ka jingdih, lada kaba ïadei bad ka shongkha shongman. Don ki niam kiba pynshlur ïa ki briew ban shong saw san ngut ki lok. Ym don pop ei ei ha ki. Ym don jingsniew ei ei ha ki. Balei? Balei kum kane ka jinglong ha ka jingim jong ngi? Namar ym don kiwei pat ki nonghikai kiba lah ban hikai ïa ngi shaphang ka jingkhuid. Ym don kiwei pat ki nonghikai kiba lah ban hikai ïa ngi shaphang ka pop. Namar ym don kum u Jisu mano mano ba la wan ban pynim ïa ngi na kane ka jinglong jong ka pop. Namar u Jisu u long uba khuid. Bad u Jisu uba la isih ïa ka pop. Bad u Jisu uba la kdew ïa ki briew shaphang ka jingkordor jong ka hok, jingkordor jong ka jingkhuid. Ngi dei ban shaniah ha une u Jisu. Lehse don bun ki jinghikai kaba kynriang, kiba pynsan ïa ka pop, kiba pynsan ïa ka jingim bymkhuid. Hynrei u Jisu pat u ong, ka jingkhuid ka long ka jingkheiñ kaba ïarap ïa ki nongbud ban kiew sha bneng. Ka jingkhuid ka long ka jingkheiñ kaba ïarap ïa ki bangeit ban kiew sha bneng. Khlem kane ka jingkhuid, ym don mano mano ba lah ban kiew sha bneng. Ym don mano mano ba lah ban poi sha bneng. Na kata ka daw Jisu u ong, u Mynsiem Bakhuid un sa wan bad un sa pynrem ïa ka pyrthei shaphang ka pop. Un sa pynshitom ïa ki briew kiba im ha ka pop. Bad un kyntiew burom ïa ki briew kiba im ha ka jingkhuid ha ka hok. Kane ka long ka jinghikai jong u Jisu. Dei na kata ka daw ngi donkam u Mynsiem Bakhuid. Dei na kata ka daw ngi dei ban duwai pynkhreh na ka bynta u Mynsiem Bakhuid. Dei na kata ka daw ngi dei ban ïeit ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Khlem kane ka jingïadei, khlem kane ka jingïeit ïa u Mynsiem Bakhuid, ngim lah satia ban laitluid na ka pop. Ko hynmen ko para, u Jisu u kular ïa ngi u Mynsiem Bakhuid, bad u pynshlei ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid, khnang ba ngin dup ïoh bor ha kane ka jingïaleh thma jong ngi pyrshah ïa ka pop. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist Bakhuid ha u Jisu ba un dup pynkup burom ïa ngi baroh da kane ka jingkhuid, da kane ka bor ba maïan kaba ym lah ban mutdur ha ka jingim ka jong ngi. To ngin mane ïa u Jisu namar u kwah ba ma ngi baroh ngi long kiba khuid, kiba isih ïa ka pop, kiba jngai na ka pop. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit sbun jong me. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka jingkhot ka jong me ban im ha ka jingkhuid. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingkular ïa u Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup lah ban ïaleh pyrshah ïa ka pop, bad ban thrang ïa ka jingkhuid, bad ban laitluid na ka jingpynrem jong ka pyrthei. Ngin ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u la shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 382. 382. Na lyngkha stem u sohba dap dong, dak jong ka jingmih jong ngi. Na lyngkha stem u sohba dap dong, dak jong ka jingmih jong ngi. Shim U Trai, shim ïa ngi, ngi aiti lut ïa lade. Shim U Trai, shim ïa ngi, ha kti jong me ngi aiti. U Trai, wan na u ïa ki. Ha dih jong me ngi aiti. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang ïa ka jingai bad ka jingduwai jong ngi. To ai ba kane ka Ïukharist kan map ïa ki pop jong ngi bad kan pynrem ha ngi ïa ka ding jong ka jingïeit jong me. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh shuh shuh ïa me, haba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Namar haba la pynduh ïa ka barim, la thaw thymmai ïa ka pyrthei kaba la jot la pra, bad ha U Khrist ïa ka jingim bapura la ai biang ha ngi. Namar kata, haba la dap miah da ka jingkmen Paska man la ka ri, man la ka jaitbynriew Eucharist da ka jingkmen, bad wat ki bor bneng ryngkat bad ki kynhun angel, ki rwai lang ïa ka jingrwai ba khlem kut jong ka burom jong me, katba ki ïa pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong, Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong, Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba khuid kaba kyntang tam, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher ki jong ngi. Sa shisien, to ngin thrang ïa U Mynsiem Bakhuid, ba ngin long kiba dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi duwai na ka bynta Joshua Ryntong ba rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi. Ngi duwai na ka bynta ki kmie ki kpa jong u, ki hynmen ki para baroh. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi klam ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi. Ai ka bor U Trai nang wan hiar halor jong ngi, ba ngin dup long ba la khreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwaiñ pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar, junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha kmie u Khun Langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam pat shong ha u ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang na ka ktien ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ngan ïeit ïa me bad nga ïeit ïa me. Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me ïeit shisha. A Blei u Syiem jong nga bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me. Ko Trai Jisu. Ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me. Ngi shakri ïa me namar ka jingdon jong me ha kane ka Ïukharist bakhuid. Me la ailad ïa ngi ban pdiang ïa me ha ka met bad ka snam jong me ha kane ka communion mynsiem. O Jisu, me la kular ïa ngi ïa u Mynsiem Bakhuid, u Nongpyntngen, u Nongïasaid. Me la kular ïa ngi ba un wan ban pynkhuid ïa ngi na ki pop, bad un nang pynkup pynlong ïa ngi ki khun ba lait na ka bor jong ka pyrthei. Jisu ba ïeit, ngi aiti ha me ïa baroh ka jingangnud jong ngi mynta, ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom jong ngi, ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ki ba pang, ki ba shitom. Ngi aiti ha me ïa ki khun ki ba thiah ha ki hospital bad ha ïing. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah ki ba ap ïa ki result jong ki, ki ba dang pynkhreh ïa ki exam jong ki. Ngi duwai na ka bynta ki khun ki ba rakhe ïa ki sngi kha. Ngi duwai na ka bynta ki ba kynmaw ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ki, ki ba la khlad. Ngi duwai na ka bynta ki khun ki ba ap ïa ki kam ki jam ban ïoh. Ngi duwai na ka bynta ki khun ki ba ngop ha ka pop, ki nongpop kin kylla kaba mut. Ai bor ïa ngi baroh ko Jisu, leh kam phylla halor jong ngi, shimti pura ïa ngi ko Jisu. Shimti pura ïa ki jingtlot jong ngi, shimti pura ïa ki jingduna jong ngi, shimti pura ïa ki pop jong ngi, bad pynkhuid ïa ngi. Phah ïa u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Phah ïa u Mynsiem Bakhuid halor ki ïing ki sem jong ngi. Phah ïa u Mynsiem Bakhuid ha ki jingtrei jingthaw jong ngi. Phah ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka pule ka puthi jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, wan hiar halor jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa, me la ai ha ngi ka jingim ba thymmai ha u Mynsiem. Lyngba ka jingmihpat u Khun jong me, to ïarap ïa ngi ban pynkhlaiñ ïa kane ka jingim ha ngi da kaba ïeit hok iwei ïa iwei pat. Ngi pan ïa kane da u Jisu Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 95. 95. Risa ko sim u paid ki bneng shait me Maria, naba ïoh u jingduh lawei. Alleluia. To me ko sim Maria, to me ko sim Maria. Alleluia. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.